Kublaya pi baro ngadai marina ngasengok komen ban yo ibiang ya pi sa hisien ban ngapriang sangubaya pi baro sya kini ke channel jonga like tera roots kani kadai ke video shaphang kumno ban poi sha France Bynta ban nengkong kum ki tourist bad haki wei pat ki video ngan sabatai kumno ban poi sha France da ki wei pat ki lenti ale ken wan sha France nengkong kum ki nongjngohkai pyrthei pila ban wan sha France kum ki nongjngohkai pyrthei haki arukom kawei da ka organize tour ni kata ka jinglet jingwan wala penbet da ka tour company bat ka ba arpat da ka ba pi penbet hi ya ka jinglet jingwan lajong tang ba ha baro ar kidan la ki jong ki jing sok bat ki jing thun da ka organize tour te finban kaman khuslai ban penbet ya kalet kawan tang ba ka jing thut pat kalong ba phim lai lut pihak ban buat bet ya ka group kat shabalet kat ba lada phi penbet hi pat ya ka jing jingwan la jong phila ban sa bon sngi ha ka jaka ka ba phimon ban sa ban wan cha France phi don kam ban don ya ka passport but pihak ban apply ya ka tourist visa na ka French embassy ne consulate ha India kapor bala sya bansa da kani ka tourist visa kadai tang hapo lai banai kani ka jet visa ka sya ya phi ban lai tang shakiri ki bahab ha ka Schengen area kibun bha ki tour companies ki ba organize ya kum kini ki Europe tour ken kini ki tour ki jukan thop ya bun kiri nuksa kum ka ri Belgium ha ka ba phila ban syam ya ujing tei atomium balashna ha kadurjungu atom pila de ban li rung hapo kini ki atom bapelun da ka ba pipanon kam da ki lift ki badan hapo kini ki tube kawai pat kari ka bayajan bat ka France kadai ka Switzerland kalok ro kari ka ba itanat bah hapo jongka laban shem ki pung ki ba he bat ki lum ki ba itanat bah nila ruban pet yap bet saudong dalor kani ka jaka balong hajrong bah bang ada day upuk nite ngan syuher keleng kiri ke Europe don kam pilot pisa don kam tour companies kam biang bahapi kumta kawai kari ka ba jukan top kani ka Europe tour kadai ka Italy kani kapung ka he ba bat phimla man ngej ba kadai tang kapung ikum ba kadai ka duriau ba phi kidon ro shibun ki arts but ka history hakane kari petse ka jing itanat kita ki sculpture but ki painting hakate ka sat ngam la mut dur phi kumno ki la ban lechna hakate ka sat dei mangate la shi hap kha makha ka por bangadang tray but klempep kari ka ba itanat ba ha Europe ban wan nongjngohkai kadai ka France habab hiwan sya France ka jaka banengkong kadai Paris kidan ki jaka ki ba pimdai bando bandai nongjngohkai nda pi poi hang ni ha Paris mo kita kidai ka Montmartre ka badai ka jaka ka ba longlom jong ka Paris kani ka jaka pitep ka penken mau yang ngai ka Shelong Peak phi namar na lot kani ka jaka pila ban yo I saudong ni ki jaka jong ka Paris sakawai pat ka jaka ka ba itanat ka ba pidai ban lejpet kadai ka wa ka ba ya lamba ka Paris bat lakhot ya ka sen pila ro ban syong ta ka lieng turis knak ba pila ban pet kai ki jaka jong ka Paris lada pi syong ta ka lieng phin sa yo I babun ba ki jingkeng balashna ki design ba per ba pi ha ban ya lamba tang ba lada pi jong te hap sumar ba ka kle nga balengkat te ngam don kam bantieng ya kajing tengku ka kli pio I kani ka lieng hakawasen kayat hapo kani ka jingkieng bat ngila ban yo I yo ni Eiffel Tower bat ngan sa pani ya pi haki wei pat ki video ndak ngale nongjngohkai ya una jan mo ka museum ka ba he bat ka ba paunam ha Paris kadai ka Louvre manus nem bun ba ki turis ki balik pet kai ya kata ka painting ba paunam ha Mona Lisa ladap hiwan nongjngohkai ya ka France
Ka Paris kam dei tang kata ka wei ka jaka nongjngohkai ba itnat mo. Ndai bun ba ki wei pat ki jaka. Nuksa phila ban le nongjngohkai ya ki beach ne rut duriau. Juro ya ki pot. Ha ka ba ki lieng ki juwan ban sange. Phila ru ban le nongjngohkai ya ki jaka lum kum Shaki Alps ne ki Pyrenees. Bat na lor kini ki lum pitep la ban yo i lengai ka Switzerland. Kani ka long kum ba yo i ya ka Bangladesh na ukhoram ha nongjngohkai. Nang ni ilaro ban yo i ya ki lum tha ba itnat jong ki Alps. Ha ka portlang ki bon ma ki brieu ki balet ban le ski halor kini ki lum. Pio i ki tu ki brieu ki balet ski halor uni lum ki irit ba kum ki tikheu. Ka ayom ka babiang bahaban nongjngohkai ka France te ka reha ka por per por lure namar ka mariang ka jerngam bah pat ki pu ki sentiu. Nang tade ka sunleng ka biang kala ban shit melumala. Pila menrak jen pong ki bastang bat tang kawai ka suitcase barit rula biang. Kat bah ka portlang pat hapra ka bahe bah bat ki jen pong ki barben namar ka jukriat bah. Tang ba ladapi ko banyo iya ka yor pat pihak wan ka portlang pila ban le ki jaka lum bah hap ka yor pat pila ru ban le ski. Kabas ngutanat pat banwan ha ka portlang kalong ba ki kamduna kinong nongjngohkai. To Kane Bynta ninya kelino ya ke jingkeli ka ba penleng abat pisa bat kata ka dei ka pisa. Ka pisa pa pendon kam hang ni ha France ka dei da ka euro. Si euro kaya rengkat prapu pratengka ka pisa India. Tang ba kani ka exchange rate kaya pair na ka wei ka por sha ka wei ka por kalaban kiyo kalaban hiar ki pisanar ki ikumni ka euro ka si euro ka sanpau santim arpau santim sipau santim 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 bat si santim ibarit do kini pat ki pisa kot sanpau euro arpau euro sipau euro bat san euro ka pisa by plane te ka syongkat kum ka ayom pi teng kalaban duna teng kalaban kiyo. Menta ka by plane bat late bat one na Kolkata ni Delhi airport siya ni siya France kan poi kumba nyopo pusan hajar bat kani ka dorjong ka economic class ken ka by hotel pati ka syongkat kum kijat hotel kumba long ha India kidat ro ki luxury hotel ken tang baki rembha Henry lada pidon pisati pila ban buk da kini ki hotel kidan ki hotel ki ba khambit dor bat ka ba khambit dor kum kani kan poi kum ba saune san hajar tingka hisni ngani thul pa ya phi ken yo phia kendit ba ki kamera hotel chani pitip kirit bah tang ba wat lada kirit makanaro ki biang bah snuk tenat long kum ba sa hayeng la jong phio i ki juburo ya ukun ben riu kai man penchengan yangi hanga marwai te la biang phi ni kamera barit tang ba ka khoj ni pi Kumno ban bam ha hotel ne ha restaurant ka shongram phi wat kini ki hotel ne restaurant ki basu biang kan poi kumba 1000 sanspat tang kamar wai brio henrei lada phi kwa ban penduna ya ka bai bam phi la ban chuthi tang na ki supermarket ne na ki dukan badie jingbam nuksa phi la ban thi tang ru sandwich bat ka dor kan poi tang lai spa san pho tang ka lada phi kwa ban syang na ka wei ka jaka Syakawai pat kajaka ne nakawai kari syakawai pat kari kalong kabasok hang ni. Kaduar ka ba khamtat banlet banwan te dai da kabas phi. Phila ban yo tiket ka ba pras pa tengka. Wat ya kalanti ka ba jangai de ki line ne saw kantaru. Ki judan de ki bus ki balik nakawai kari syakawai pat kari. Tang ba ladap him smutanat banlet jinglet da ka surok. Phila ban syong da ka train. Kan kamram ban ya ka bus tang ba kamjat hat pat bad lada pi ko ban poi kloi pat phila ban syong da ka aeroplane phitip hangi teng
ngila ban yo ro ki plane ticket ki ba khamtat ban ya ki train ticket phi bat khat do lada phi kwa ban le jinglet ba yo ka experience ka ba pher phila ban shong da ka lieng ka ba he bha tang ba ni hap sio ka dor ka ba he bha ha kini kinong ba ngila ru ban shem me ki bus bat ki train baret kum kini ki bala bu khnang na ka mata ki tourist ki ba jai chu ban ya da ka kejat mat ya ki temen tang ba lada phi dang samla ka bha ba ya da ka kejat phi ban lait kelut pisah lada phi kwa ba ka let kawan kan long ka basuk bat ka bas notenat phi dei ban tep shaphang kat to kat ni ka baneng kong ka dei ba phi dei ban pikir ba ya kinong tu namar ki bon ba ki pocket phi dei ban ra ya kapla ba tep ki kat badan kam ki card ki passport ne visa ha shadam jong phi dei ro ban jet ya ki travel agent bat ki tour companies ki ba biang ba bat ki ba phila ban chania bat khat do kat cheba philet man nongjngohkai phi dei ban buram ya ka culture jong kini ki jaka oh ngalaklet phi dei ban nang kat to kat ni ki canteen french ki badon kam kum bonjour kabamut khublei s'il vous plaît kabamut sngoba phi u kabamut shanodon combien kabamut katno aidez-moi kabamut yarap yanga merci beaucoup pat kabamut khuble shibun bat khat do au revoir mamut bye bye ne shongsuk bat ngaro ngaka banong ya phi bye bye sai shongsuk